Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Rangba Kajila Ukanrat Sangma Ulapan pau kajing bitar bat pendem jur namar kajing yai beteng kajing sya leben bat jing sya thombor ikinong shongshnong kathai North East haki jaka pedeng kare India. Menteri Rangba hapapan pau hakadan san X ulaong kalong kajing bitar namar kajing sya thombor baman kapor yaki brio jong kathan stay lamingi ha mainland India. Kajing sya syo jong ki arngut ki brio jongi na Manipur bat Assam hajan Saket Court Delhi kalong kabapan pang. Omdei ban pdiang ye kajing sya le ben jat ben riu kum karukom ke bathamai bat ngidei ban le per sya ya kani. Kani kade halor kajing ja baja hanin gesngi ublei bakidon ki kinthe na Assam bat na Manipur. Ki bayat hajan kapak ringkat bat ki perlok ki bela syakran sniu haku kinhun jong ki shenrang bat habakawe ki kinthe kala tuklar yaki kini ki shenrang kila thombor yaki hakba kila mensau. Ya kini ki ba mensau la rano Shasaf Darjung Hospital bat ka kai phat pha sumar ka ong bakidon ye jing ben saw ba monumala kat ba ki pulit ka Delhi kila jubab yu konrat ha ka X bakila penrung mukot duma halor kani kat kum ki kendon jong ka an ki pulit ka Delhi kila ong bakidang ye don hasenda jong kini kila not bat kila penbiang ru ik janan kam jong ki kila thu ru bala yo ban kam ye uwe ukhna ret bat kidang ye beteng ban thwat ye ki wei pat ki badan kti kum kini jingja ikinong shongshnong ka than stay lam ingi kila jaru hakini khandiat ta yo ha Delhi hak ba ki laingut ki samla na Arunachal Pradesh kila shakran ben bat shakran tomet hagi shikurim ki basa marjan bat ki ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya piminem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka karukom im jong giri undai langit ndagi briu kli ya be kata ka kum ka juk ka bamta kan kanduk kani ka jong man barim bon ki ai baro ki bale uman barim ki ladu